Kubor nakaslem jong unongsan hima. Uba don kupar masar ubade ukur tong shiment na penursla konstituensi mentakasngi ulalet bantap kerteng ha office trekam deputy commissioner ka East Khasi Hills. Uba don kupar masar ubade unong mikmat barem ka Nongsken konstituensi wat ubade ru ukur tong kaseng NPP na Ranikor konstituensi house nem arjar khat phra ulong ba ka penursla konstituensi kamde ka konstituensi ka bathamma ya u handai gade ka konstituensi ka balarem ka ba ula juya don bat ki patba jong ka tegatan. Ulang baka election hapo ka penursla kalong ka badat tha bha namar ba upat ba jong ka than ulaya tingku sibun ki jing e nakapor syakapor shu uba don ku paru laong makan don jing mot le ayu banlong kinong mi khmat jong ka than lada amla banyarap yaki pat ba hakapor ka badai handai la shu yarap yaki tang haswa ka ar ni lai banai ka ta hakapor election song hi ho pat ba jong ka than namar ba kuntai ka penursla konstituensi balade konstituensi ndai bot mai nga ndai balade konstituensi balarem hi kabanga la de na don bot pajba jong kathan la job kum nong mikman ka Nongsken konstituensi ngai ko ni ka arhajar halai election ndai ngaslem la ban pois ka thong ndai hakani ka kati soto ba ka election ni ko penursla kalang badai tha amar ba upat ba hi jong kathan ulai tungkhu jing e kiba nakapor syakapor bat ka upat ba kilom ki basta ki batay minat ki batay stom yala ki jong ki kam ban penbet penbiang halak ki ying ki sem ki jong ki kimda thap than tang banio yak ta ki skim ndai ki tungkhu i ki jing e ban perkhat hala ki ying sem la pi ong haka pang bestom haka puli kadangli lani haka khai pateng lani haka rep kariang jongki rei watla ki tumku jinge ki pajba kilong mu kia tumku ita ki jinge rei kiale persya ita jinge penbet penbiam halayen rei niyo i nangba mu kipor ki boleh pajba kapor kaba kilai tumku kamtam ni ka COVID walaja ki than jogi buni ki khamio ka jingarap kaba kinong mikpat ki banai baniarap lam kumta kan don jimot iu bangin long taki long mikpat jong than namar andala koi election ar lai banai ngai hapun usla upat ba bikwa ten kio bikwa sintek sia bikwa sa via the day lord kata kaba upat ba jong than udai bansai idon kam kejingla mapo kapenalsa konstituensi dak kaba iha panyo yang dikmat ibandon kejingkit rie hamtam yo pajba jong kathani borok kawai ti nganget skembu hoj ala belong kumutong simet lai kejing ajan kejong aba pajba jong kathan kalane hi unta khatsan sinam layai tulun sakatai kathan omdei kaba Martin Court collection ngajak na ndai ki bobun ki kotong kasulong ha ki wan sa collection tangban kasulong tanggum mila collection sim kalong tanggum kamila kabawan tang sopor lai banai andai andalakut kata collection sa isu dia kendu de day lor kata langi wan hi nang bentau pajba ni hap bandan bania tulun bankit kakhia kasan kaba upajba jong apun sa uya tungku ban ngangit scam ba upajba jong ka penusla konstituensi un wanra hi kajingkala haka artare ban pani sya partai ba kilong ki bastat kilong ki batibri tiblai bakin yo yang kanam ka buram yala ka jong ka khan bat hapo ni ka state ajungi ki nakaliang ka jong aru kumutong simet ngayeng namar mong yo hi bun ki parties anda ki candidate kila job niyo i bala pilek siyeng kita ki kotong ki pha efi syaki president ki pha efi syaki unit kani ka kakta sibun ya pajba ke komu kotong simet ki pajba ki bawan ya kendo ya diwan hi dalabi simet ngahak banrai manga manla pa munsim uban thep ya kabur ladanga amla banrai ya kita ki ke kandan jingot ayu banganong kumutaw nong mikwa teman mensim beriu nahap banyak tunggu di dalam kamet ejam
hang ba ngan sotro ya ka jinge a problem ka jong pajba hi jong ka than kon next camp ba mo I pajba po ka penusla konsensi kumba kila itu yang ta mama don balai yai tulun bai sakatai ka than un ai hi ka jing ka san hang ba ka jing kala ka thani kan wan nakaliang ka jongaru nan hab an tristom lengkap put pajba kamtam ubaduk ubasuk udai ban perkhan swaba kei ka basniu kan wanja apo ka than ngets kembo pajba na hi kataka jingkasan amar ngam dai su ubat thmai ku bolong jibai lai ngala long tau borem la khat san siam nalaya ya kani kam ulai Habis buat kan ka jing yukon election jong pi kum kertong simet. Patu kan don yang menunu ke jing ta pi yukon kum kertong simet kan bai kurim jong pi pat yukon nak NPP nasela. nomor fi hapun sutu kajing yakun jonga nala yakun pa kum kertong simet nadu kasin osnem arjatra upai ba jong ketu kethan ulamat sa yanga ban angit scam ba utau pai ba unai hi kajing kersan kabas scam amdai tangna kita ki pai ba ki blak kersan nga dai pai ba ki ba klem la ban don nga kani kentiru kin ai kajing kersan bas scam ban angit scam ni kei ko ho ha em kata kajing don haki party skam dai tang ni nyo I giwei ru hilom hi ndai ha bo khadu ka kami ka ne hi kami ka kam party ka ne hi kumla ka party wat ngaru ngaladei wei potong jong ka NPP haki snam ki vlade andai anda ngala sharem but haka by election le klem don ba konsal lani bania kli jingot lang bat nga kalor ka election by election ho na ka running core constituency andai ngala shot sideline no dei lor kata mo bagabat bakado civil subdivision gilayo ndai tiyo no da kata jing sharem jonga vote jonga hi lai haja Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela